program sa ini yang lang nyerwai ke jing saus pa lai tulai jing le is nei jong me kam ba ya jing e jing le is nei jong me kam ba ya jing e shen tur kin ya ro Kum tangan ku ngara lagi tuai hadir tenggami ngara kikti tuai hadir tenggami ngara kikti tuai hadir tenggami Shentur Kenyaro Kum tangan ku Ngara lagi Tuai hadir tenggami Ngatap kikti Oh ngatap kikti Tuai hadir tenggami Ngatap kikti Tuai hadir tenggami Shentur Kenyaro Kum tangan ku Ngada kikti Tuai hadir tenggami Sawasya Di hakaba nikong melak dalam depan pau kajing sungu yublay nam ta kani repor ya kaba ngila bani dan lang hapo jong ni kayeng mani nam ta ban mani yo try bo blay jongi ba kitu ki benta baro ngilo bani shimentan do mane ai kubi kerpang do ni ko por ya kitu ki hybrid ki ba la ai ke chingruai apang kan mau ngi boleh bangi wan jeseng ya kade tang ke ben pa wa ngila kut jimut mandong ki dong bot ki jong Jesus Christ ya kum juru ya ikong dayo sumer belai ke jing pla pada ke jing ruai jung iru komjo denong ai bor chu ipi ha ke jung kam chi baro met bat mensim pe hoj kumjuru yai ba wisely born molong ba pi kom golang fla bu ni sngi long chairman jong ni je senglang ke ni ko pomenta ba chi kentin ru komjo ya pi ki nongkit kam jong ki balang na ke ni ka than eastern ribhoi ya plaj por khnang rekat bat phi ki para bangai ni ka balang banya senglang ha ni ka sngi ka kerpang ngan haban ya thu kniat kan soi kumnong i pau kumnong i poi sya ka ni ka sngi ka menta bat kumnong inang poi shuru syagoi pa ka sngi ka ba hadin jong ni ka sngi habangi ya chrum sheneng khamtam ha ki jing syakri jungi hapadeng gini ki balang ya ka ba ngiran ga jinges lok angi ong ki balang jong kris khamtam shne ka than ki jong phi bat kum juru wat ha ki wei pat ki khon balang ha ka bedai wat ka jing syakri ka jong i pat bun singli anget amdan kam ban kren shbon na phi fla sutho na ka por kadan ka por ha ka program bala tho angto pastor PB singli dan haki program bala tho Mr. PB singli kum ta ter te asdan ga jing sukhya na ta jo gane namar ba gidan be ya ga jing ya kudu ha ga jing shikri bat i ha ga ni ga jaka chui jaka ru kum chu te kum ta nga la ai jing mut ha ga ni ga balang da ga jing manjur jong i pat bun singli ru kum chu kum no ban ye pen be no ya kene ka be dei bat ka designation ka jong i kum we na ka shakri ka jong trai te ngla poi ni shwa jong ni ka sngi kerpang na ta ni ka kam abduna shu asin lai sin ba ka tan wi sngi ru ba ilawan chen mit ba nang ka gs lok bat ki nong ilam nong ki kam jong balang hang ni ban pen be ya ni ka kam te ni ka liang jong i pat bun sikliru ila pen pau jeng la kloi ya ka e ka lai pen be na ka ta kene kene singo menta te hadin ba la pentip ha kene ke barang
sepang kini kesengi bat sepiru kumjo ki balang dan kini ka dong jiseng dong Eastern Ribhoi te napren jupi kidan kiba alaya pun napren jupi kidan ru kiba lawannya kendu te yaki nongkit kam jo kini balang hene ban keli sepang kini ke baik kini kesengi mentang te nagai kiba keli usngau nepi ki para bangait nak ni kadong Eastern Ribhoi bat ki para bangait khamta melei ki bana po kini ke balang te kumta lapoi ke jingtip sanga te ngalabu ke jing duai tumno ban pen long yani ke sngi ke ba ngidan ni kata ke jing suhun ha ke bedai bat kini ke sngi bangila pelong ini seng ke terpang te kumta ha ba ngalabu ke jing duai te kilawan ki mat ba nan hab ya slok badi patbun singkli ha ka bedai bakani kesngi pengkerpang na kamta ka Jesus jungi hiau tura jungi Jesus Christ te hadir mengelayo ya ka jeslok badi halor kini ki benta te kumta kini ka ki ai ka ba ni ya skobet barangait phiru ki parabangait yang ni bat ki nongkit kam jong ki balang kini kadong Eastern Ribhoi pinang yo ban I'm CM shu ini ka kam kini kesini mentah de mene i di kon binong rum ila pulih na ka sti banikong Apostle Paul Shau Timothy na kal nong ka balai de hadu ka dekat ka ba nyo dengan bakalai la pulih mene de piyat shu pat sya ka dekat ka ba pra bat ka ba kendai bat supaya ha ka bersipau kadang keketin ka bong doa ru ban tunjuk swa ya kini doa ru ba an tunjuk swa ya kini de gani gede ka phang ya ka ba khmat ya ka ba ni layo ban slok ba di patbun ha kini ki sngi barang sudap ha ka bedai bat ka cipengker pang ni ha ka bedai ba ka cikri ya ka ketin ka jong blai de kumta nagani cái bằng xem là các tiên trong lấy để cầm đây các bà lệ phe tăng hane thì hiện nay kita ki jakaru kumju na ka jakaru ka banga ngawan na ka balang ka banga dan ru kumju te ngidan gene ka jing tenju yanu yanu ru ki bakwa balong kam balang ngidan be ka por jong ka jing tenju lagi de dikon lagi de ki elder kita mabesan ni ki pastor ru kumju te ka soban ban pau ka jing sungu iblai ya kan nongrim ke bangila ban sim kendiat nak ni ke betah ke bedai bat kajing syukri ru kumjo kajong ipat bun singkli teto anget nilayo ya kata kajimut nak ai ke ba ngalai sam hani ke por nenta tum kalam khmat ha ke bedai bat kene ka sngi te ngakwa banora syuk ru kumjo hadin jong ni ke benta sabangin poi sawan bu ya kajing duai nak kata jong i te ma iru ilong bula koloi na ka benta jong kene ke jing tenju te mene soban sedang ke jeseng te namar ba ngi jukam tenju ha ki babun ki benta kadan kita ka po laisnem ka bangyong te ong piso kumno na ka benta laisnem te ong ka biang hi ta ka mut hau arja fun riu hau bana Oktober ha ka arfu artrik te kan de ke sngi palai te ka la ban de ke sngi ka bangi pen scam ya ke malah tunjuk na duk ni sing sykhmat i kum wei na ki pastor ki nong sharai jong gani ke balang bat kum juru be trailang ya kam jong blai ha gani ke dong jiseng dong Eastern Ribhoi bat kum juru ya ke bang ye kenduk ba gani ke sngi ha bang ye trei ha ke jing slok jong ki balang ke bah po mikhalia blai lo ai shibun kata ke jing nang kata ke jing tibet bang ye trei punya frang ke kam te ke jing ai bor jong phi na gani ke balang bat nak senong ru kumju ka jing itu jong pi kanang I'm sim chui i ha ka banya tray man pen pha shu kam ka jong play leng ba ka ni ka balang ha ka ba ngi don ban nga ru kumju ba ya mi banya tray lang ban pen wan ya ka jing tray lang jong balang ni po mikhalia so yo sim shibun leng ba ka jing play jimut ka jong ipat bun singkli na ka benta ka buram ka jong play te habangi perkhat ya kita gi sngi bagi sem menangwan nam da kacing pengkre yai hagani kacing skri komu pastor komu nong sharai jong ke balang te kani kacing itu sya kacing skri ya kaktin jong blai
Kadai ke ba ka local church ni kini ka balang na gani ka snong ha ka ba pipidon ka aya ka recommendation ane ka aya kata ka jing itu sha ka balang hi ba ro ka wei tang ha ka jising dong jong Eastern Ribhoi ne kum juru wat ha gani ka jela jungi ba ro ka wei kini kalong ka jing penbena jong kani ka balang ani ba uni yo bang ipin kerpang udai walayo ya ka jing shania banlong kum usyagri jong ka gospel ka jong u Yesus Kristus te ka jing pin kerpang na ka benta banlong usyagri jong ka gospel jong Yesus Kristus kam dei ka kam ka ba ngin le sting henrei habalayo ya kata ka jing kerpat kata ka jing pau na ka ta pin kerpang sya ka jing syakri ta ka mut kinong ket kam jong ka balang ha ka ni ka balang dei kita ki ba la itu ba ya uni la pen pa wil dia banlong usyagri jong blai ha ka ni ka benta bat kila ban ai ro ka rai ulong ne em u bit banlong tau no mi khmat jong Kris te kini ki kre ba ro ka jing duai ka long ka badan kam ha bahkan rung ha borok ji berkat ki kre ji pen bet na ka benta kini ka kam ngimuat ya u candidate u belong perfect mo ngidum la ban yo ya u briu berjanai henrei ni weipat na ni hau tau briu ya u ba mun sim u Kris ba kata ka jingkwa ka besya ka dan ban syakri u ningkong ning syap te nama kata ka dau ki nong kit kam jong ka balang ki dan kam pen bet ya ka jing slok ba uni u ba kwa ya ka ni ka jing syakri ha ka ni ka benta bat kum juru ban tunju yu ha ka jing tip jungui ka tien ka jong blai bat kham tam ya ka ji kai tan rai na ka tien ka jong blai bat kum juru kum no ba blai u ai u ya ka ta ka jing khat sha ka jing syakri ka tien jong blai bat bulong ru u ta ko bit ban shim ka kam ya ka ba kloi ban shim te kum ka ni ka jelang ka dei ki kai ka bangilayo ha ka ni ka chaka e kum ta ngi poi sa ka ni ka benta ha ka ni ka sngi ru kum chu te haba ka jing haba ka rai ka don na ka tawan poi ka ni ka chip gerpang te ka balang ka dan kam ban tip bahadin jong ka jing tuai ban ai ru ya ka lat ki para bangai ban pen pau ya ka jing menjur ka jong ki ha ka be dei bat ka jing penggerpang ya usri jong trai ka kam ka jong u te kum chu nalo ka taru kum chu kan don ru ka certificate ne ka sernot ya ka ban ai hau ni ya u bang la penggerpang na ka benta ka kam ka jong blai but ya ka ni ka sernot adang kam ban sign da ki nong kit kam jong ni ka balang bat kum juru da ki nong kit kam jong ki balang ki bapoi hakum gani sngi ka benta dia kata ka dei kindiat ka jing kren kelum ha ka be dei bat kata ka bang yong ka ordination ane ka ji pengkerpang ya usyakri jong trai te angai na ka benta kata angai fladan ya ka jing sutu ha ka be dei bat kani ka e bang kren ta shikmat te ha ka jing ya jong sngi be ki por hiru penang yo shu ka jing sutu ya kani ka benta te i pat bun singkli ilong ibal kloi na ka benta ban tunju i syakni ka kam kum pastor ni nong serai we ni ki pastor ni nong serai jong ni ka balang bat kum ju ka long mene hai ki we pat ki shkri ki ba dawa bangin trei ha ni ka dong ani ha jela jungi wat sabar jelaru ngitip idon ka ta ka jing ai ka blai la ahi ya ka baila ban trei na ka benta ka burom jong blai ti kum ta ngashim ni ka lat ban pentip ni ka por kum ju ba ha ni ki laisnem ban sedang lu ni singi ka benta ta ka mot kin ki pastor kham ta mai pastor mandarin bat kum juru ka tu ni ki tumbesan na ka ni ka dong Eastern Ribhoi kin long kita ki ban monitor ni ki ban pej ya ki ai baro ka bai lapan pau ni ka sngi ka chipeng kre jungi nam ta ka chipeng scam ban long uta we ni ki pastor ni nong sharai jong ka balang te ha ta kaliang ru ngarung la terwahai ba sin sipnai ka ta ka mut bat ngaru kum ju ngindan ka jing slok kumno banang kedau banang peni susu banang I'm sim shui i ha ka bedai bat kene ka benta jong ka chibit jibut jungi ban long usyakri jong ka tin ka jong blai te kumta let's say ka dan kendo ka jing sngo phla phi khndiat ha ka bedai bat kene ka jing ya jong ni ka program ni ka por hen rei pan mak na phi ka ta baro ne ka long na ki ke bla pan pau ne shikmat ka jing pan pau jong phi ki khot jong ka walang ka jing pan pau jong phi ki nong kit kam jong
ki balang na kini kedong Eastern Ripoy di kum tangi penwan sya kini benta ha kini kesengi di benta kadang sa arli ki benta bakata kawai kalong bangin bu i kecing duai na benta jungi patbun singkli bat ka baal pat kalong ka sabat ka benta ka balai kalong bangan asyuru ya ka jingketu na ka ketien jong belai nam ta jungi bat yangi langru kum jubaro kum kita ki banget how try Jesus Christ te habangin siming ni ka benta ban bu jing duai na ka benta jungi te kalong tang kalong ke jing itu ya ke jing sedang ya ke jing kerpang ya i na ka benta kini ka kam ka kerpang ka jong try ka kentang ka jong try na ka benta ka buram jung uhi te hagi program ani shikmat hoi phala ban khot i pastor kum ju te henrei ada pisau biang te hi ju khot i tu ki bang la tunjuk kum ki pro pastor te phala ban le ek ta kum ju te hagi jing tho hong akan tu bama i bat phiru kum ka balang bat ka dong Eastern Ripoy ba tho extend jungi ko phala ban tho pro pastor na jungi ka ta kamut kadang ya ka jing tunjuk i na ni kesengi hado katai kesengi ul ong mene house nam arja pun riu jong benai wishpo ya kumta khot no hani ko por ya i patbun singkli bai wan sini khmat bangila ban yo e ka bu e ka jing duai na ta jungi ban khot ni ko por kum ju ya kito kino ke kambalang ki tumesan ki dikon ki bala sya bukti te kin wan lang sini khmat bangin yo ban ye bu jing duai na ka ta jing patbun singkli ban pengkerpang i akum wei na ki pro pastor jong ka balang nang ni bat kum juru sya ki lat ki lenti ki bau blai pun poi ban syakri ya keteng ke jong blai te kini ngin le ang ni hapo te nginya wan lang si khmat kini ki tumesan ki dikon ke ada bu sya bukti ha ki balang bu pipidon te khot subai pin wan lang si khmat te rengkat lang bat nga nginya bu i kecing tuai na ka benta i patbun singkli khatha dekat ka kecil banyak ka gospel bat apabila thau ha ya ka jingkit bagi ka kam ka dawan api bat ka jingla dia dia chu siapa ini ka kam ka khot ai baro ila isno ya sebab ni ye ke jingkli ban la dwai la ka ni khat hai ka ni ba ka ni ka khot ni ban im bat menyelam di gospel kum juru ban ladende sibut naga bata ni kam bila jir nyach pram naga bata semua shem ni bata ban bu ya ke jingwai jong ke jing kerbang ya ke ju ya i patbun sikli kum we ni pastor cerai jong habis ni tujuannya dem ke jingwai Menta kesengi hagar kom ke ba itnat hagar kom ya ke ba ngila ban ailat ya ke ni ketin bangila pule kum ji tunjuk jong ke kerpang jong i ya wan long syakri jong ke gospel ke jong Jesus Christ lightly ki jing tu hagar ni ke por na ke ketin jong blai nam ta jong i bar ngi baro ki badan ya kata ke jing sukhia hagar bedai bat ke jing pensapriang ya ke ketin ke jong blai di dangi puli naka gospel kum Marcos nakal nong kabalai bangi phai naka gospel kum Marcos nakal nong kabalai naga dekhot kabat dekhot kabat khat sao bat kabat khat san ka gospel ka jong Jesus Christ khat kum Marcos nakal nong kabalai ka dekhot kabat khat sao bat kabat khat san ula thung yaki khat arngut bakin yo long lem batu bat bo unyo pha iki ban yalap bat bakin yo bor ban penkhia ya ki jingpang ba ban be no ya ki ksut habangi phai ru kumju na ki we ki bata jong ka tien jong blai kum na ka sti jo apsol Paul ka ba ar chau Timothy na kal nong ka ba khatsan ka sti ka ba ar kal nong ka ba ar ka khot ka ba khatsan sti apsol Paul ka ba ar chau Timothy na kal nong ka ba ar ka khot ka ba khatsan to persyang smat ban ideal di bala pediang hun dau blai kum mundong tre bom dan kam man le ran be sambe
ya ka ktin jong ka jing shisha nang taru kumju na ka sti ka banikong ju apsal Paul shaginong Korin ka sti banikong apsal Paul ka banikong shaginong Korin na kalenong ka banikong hi ka sti banikong apsal Paul shaginong Korin na kalenong ka banikong na ka dekat ka bakat pra bat ka dekat ka ba arfway ktin ki ong kumni nama kata ka ktin ka ba syapang ka ding phna kalong shisha ha kita ki ba jotno ka jing ibit Henry ha kita ki ba yolajim kalong ka bor ka jong ublai kata di dekat ka bakat pra ba dekat ka ba arfway ong namar ba ha ka jing start ublai kata ka perthai tala ka jing start kam shim la itu yo ublai ula ibit da ka jing ibit jong ka jing lap ban penim ya kita ki banget te kini kilong ki benta na ka ktin jong blai ya ka bang kwa ban penwan ya ka jing tu hani ko por ya uni usyakri jong trai I patbun singkli nget ngilaban khon I ni ko por mo I pro pastor patbun singkli ani laban khon lengkot ru I pastor tamangi suthu pandai ka jing pis kami kanang wan ha gini sem nang wan eto ko I ka jing tu na gini ka bang ila pule mata ya I pro pastor patbun singkli kalong kani kabau Paul kentu ha gini ko por kalong ba fidei ban tip ya ka jing shisha wang ketim freng know the truth te mene ula ngila pule da kesti ka ba ar Timothy kalong ka ba ar khot ka ba khasan ka ba Paul kentu wang 2 minute ban penwan yildi penong yildi u syakri bala priangun da ublai ku menong trei ban kam bam kam le ran ya sampai ya ka ktin ka jing shisha te ban tip ya ban ya sampai ya ka jing shisha dan kam ban tip ya ka jing shisha te kawai na ki jing e u ban mat kalong ban ai ya ka por ju pi kum ba garan kam ha ka ju ku por kum ju ban pej ba ha ka ba jam sim ru phin nang yo bo shu lamba ka jing ya ju sngi ba kisnam te to nang san shu pan shu ka sim lo jong da ka ktien jong blai hang ta pen shem shibun ke ba phila ban ai ka jing rap ya tu ki ba wat na pi ya ka ktien ka jong blai tena ka benta bangila pli ngi ise ka boy ka jing tu ka ba u apsal Paul ai ba kata kalong ba pinyalap ya ka jing shisha tip ya ka jing shisha nang ta ya lap ru ya ka jing shisha kene ka jing shisha ka bangi ya lap apsal Paul wang kalong ka jing ibit ha ki tu ki bre ki ba nget ha ki tu ki bre ban jotno kalong ka jing ibit menyalap sepang Jesus Christ henda ya kata hi u blai u la pha ingi bangi ya lap ya ka gospel jong Jesus Christ la kalong ka jing ibit ha khamat jing ibrit kado menuru ndrei nama dakani hi u Christ upenim yanga bat yapi te ha kini ngi ngitip nai kowe ka jing sha kalong ba ya ka jing sha la pen bakala ba dia ka jing bakala pat nai oh boro-boro ngi pediang bahaya kata te hakum kini ka persayu menta philan ka jing klik ban la yu banyalap bet ya ka jing sha penyalap bet ya ka jing sha ka hak ju phi ban yang hang ni kalong tang na ka banta ban jubab ya kata ka jing kang ka badan ha ki danut jong tu ki bri ki buan ban sngap ya ka tin ka jong blai I kong dayo mane ila ai ka wi ka nuksa jong ka jing khu jong blai I lemba ka jing hikai ka jong I pro pastor bat bun singkli ha ki sang ki bala ya ba hadu matai penan kami ya kata ya ka jing hikai bala yo kalong ka jing khu I ka jing khu kum ju ya ka balang mara ka jiplet jibut jungi ya ka jing hikai bala yo na ka tin ka jong blai pidan ka khubo na ka tin jong blai pidan ka khubo na ka tin jong blai ai ya kata ken ha ki ki brio ki ba blai lo bo I pian pet na ka benta ka burom ka jung yalap ru ha kata ka kom bangan long ka ktin ka basai bat kom juru yalap da ka jing it kenang ba kini kila ban bot ya ka ktin jung blai ka ba pi yalap ka ba khadu opat ngalor ba tip ya ka jing sha bat ba yalap ya ka jing sha dengan kentui pi ru kum ju ni ka por to emru ha ka jing sha to emru ha ka jing sha ai ba kata ka jilong jipi ka shimet kalong ka balat na ka no ka jing syak keno ka anjong ka jing songo ka anjong ka jing sebun ka dan hapok karnut bat hau thulit jong pi long usyakri amukan rat ka jing kro ka kam tre kam don bor banya ka no ka jipen bor yelam da ka nuksa ya kemen lambat ki parash ki jong pi ha ka jing job ki jong ki pelat jilri na ka no ka jing bisni parasyakri bat kiar na ka ban thau ya ka jing bet jong pi da ki number
Oh, bakat tangut kesap inga, katangut ngapet yang katangut kita napok ka jinglam ka junga, katangut ki pediang nga, nai tau dah kata. Kian dah kata. Nai pediang hiru kum kata ka jing tau. Nama kini sing ngim len ya kata. Habai pipai le, syaki gnun balang jungi ki ba sesep ngi. Saka bangalet berobor setai. Kanton baik kini ka jing kuak, kan ngot piedon. Kan no jeka pielong jiseng. Te kini berobor ka lak bandan ka jing penuit ka bakra baru ka ban trihok. Na kam ta ka brong jimlai nai kuak ya kata kentat ya kata bat kiar na kata ban thau ya ka jing tibet jong phi na ka jing don jong gibriu ne na ka jing don ka jong gibriu kano ko phi so long disappointed mo kano ko phi so thai nai ra shi gibriu ra shau blai nai ra shi gi param ngai nai ra shau blai nai ra shi gi jong phi ra shau blai ong biang si sin mo kano ko ji so thai kano no ji so ngya ka long disappointment jong phi let's say kan siru mo let's say kam nan ka jinghon na kalang ju phiru labat ong mo let's say labat kum kataru naira sailok sigi khun naira sigi parabanget naira tang sino ra tang shaublai te bukong san bha kum sri jong trai bala shongkurim kapor bai lok ju phi bat ki por bai khun ju phi kalong ga kam hado kata-kata mari dikon binung lak pule mene naga shiti jong opsal po shongkurim Timothy kalong ka balai ya ka jinglap ka bakhlanye ka de ka jinglap jong no jong ki khun ki ti ki jongi habam dan khun habran khun da kamut ka de ki jinglap dan bor jong a jupi tara ha ni ki sngi ong ka jinglap jong a pe nyau khun jong a namla penyelap pelat ya ka jingim ka jinglong ka jong khun jong a ubang ka jing ki kle de hado ka tahap le jimut na ka bantai lok na ka bantai ji khun nama lengba jinglok jupi ki khun ki aban long kita ki bapoi ban ngai ban long ki nong bot ki be ne ki jong u Jesu Kris te wat ka pro pastor pat bun singkli bagadan ka por ka bakentang ta jupi ka dei ka por ban shong thai rukum ju ka ong tem pereng mo there are times when the most secret work you can do is rest te kata ka long ban kambar kata nam tak syakri ki jong trai yo bun kam ban ra ki jumlai keleng Kawen ki por ki bakentang kalong ka po ba pensiong thai. Pet ya ka jing syakri yu blai. Mdai tang ha kalang kha ka ba phi yo ban trai. Nei wa je ka lat ko no ban trai lang kum chu. Bar ki ki Pakistan ban pen roi ya ka hima ka jong blai. Sa ki ki ka ru kum chu. Ya kan ni ka mangkren mata. Na pensiong ni baro ki be trai kan. Ha ka long kres po mikhalia. I pro pastor pat bon idai ka nuksa. Ba i wa je ka lat. Kum no ban trai. But ki way pat ki Pakistan ki bom je kanu kan ngi jeseng hane tre ki balai ban penyar ya ke hima ke jong balai kata ka dei nuksa ka ba idon hai kata dei nuksa bangidan kam nang nei kata ka nuksa bangidan kam am sim shui i ma balai ni tip ngidan tang ka way ni long tang ka way ho Chris mdan ngim la ban long la ka jong kan nuksa ka ba shai bang la ban IP da pi ju ya ni te ne po yeng jo governor hajanan polok ne na shikmat ya na shedin ya na sedian pinlap je ka kiong kata ka mo the YWCA mo kata ka Young Women Christian Association nai nama kala ka di kumtahi ka full form juga kan ka hostel jong ka hang tu hadin yang governor mas ndap tu hostel jong ki kentai kan ka office ka ketang juga office kedai NEICC North East India Christian Council kamu kedai ka nong kamu ka jingalang jong Kyrgyzstan baro jong ka North East India yang sungu ibleh bang ya itu isngi nang tu ngi igla thor gidak ba he bang tu snat bhar ma ka shim na ka shish nang rom ko nang ko khatar ka khot ka basaw bat ka basan ki thor ka tim phreng ka ba he ba ki dak ki ba thaba ba ong kum no bang one in Christ ngilong ka way ho Chris ya plit jimut kum no ba ki sem ki nang rung support ka hima ka jong blai hakini ki singi bentah nitip nai ke cipa krek dan keleng jong kene ke jela jungi ni ke rijingi keleng ke perthai ni ki pandal ki lasna keleng nitip kai ke tu ke cipa krek kai ke tu ke cipa jimut ban nitip wangi pulih ke Bible kadai ke boleh songsi ba kadai ke longkum ke jing iben yo blai bangin pai sagino ki bangin ni thau ke ti ban pelong blai ki tele sedingi kan kumta ya kini ki peranong dia jungi ka bersusi. Hari ini rekaman duai badan kata kacing terang kacing seliang.
Bagi ni kim sem kin pai shau Chris kin iu Chris kin stu iu Chris bagi long shibenta nak hima ke jungu hagini singi ba ka traffic jam mo ka jing block kali dah ka block Ahmad Mandir ngak kemen ba balai ni ba ngai shong pok kali dang ya ban dwai mo nanta kito ki barung ki bami to let's say kim stu hal ba junga iu Chris hare ngai dwai blai le ke plah ki kam tam hagini singi bagi nak ka jing stu teh ka men sem ba ka jing stu ka syah ka men sem hi ba banyak suk syah ba blai tang ka wei ba kata kalong ban ngai iu Jesus Christ ngirang kata ka jing kle kam tam ngilai kata yilde balang Chris dia melong mengi dia kira khmat ban ra dia trelang apa dengki stan paro ban penki ban penyar ban peroi ban skam ban beklain ya ke hima ke jong blai tengok apa kut dak ni ki jing tho job sel pol ha ka u tho se u Timothy ha ka sti ka ba ar ke jong u na kal nong ka ba ar hi benang ila pule ya ka we ke khot na ka tu ka lunong ka ba ar na ka sti ka ba ar sel pol Timothy mentang ko pule shu skrip ki khot ki ba ha ka tu kal nong ka ba ar hi ta kalong na ka khot ka ba ar na kal nong ka ba saw no sorry menang plin nong ka ba ar na kal nong ka ba saw ka khot ka ba ar hadu ka ba san ko am pengkut dak ni ki jing tu ke jong pol to men yalap ya kata ka ktin to yaminat ha badai por habam dai por de to pen kendo to sneng to kentu dak insya slam baro bat ke jing hikai namar ka por kan ja haba kinom sha skor ya ke jing hikai ba janai hande haba dan ki skor badai kenya kentan halde ya ki no hikai kat ba kum ki jing ko abrai jong ki hi bat ken pen pai no ela ki skor jong ki na ka jing shisha ba ken pai khmat shaki por skam hande mame tu syarah ke baro tu syastom tu le ka kam unai tu kana tu pendap ya kata ka kam ka jong me ko boleh biang sesin ya kan ki top pol hak sti ka ar Timothy kalong ka basaw ka khot ka ar hadu ka basan to menyalap ya ta ka ktin to yai minat habadai por habam dai por de to pen kendo tu sneng tu kentu dak insya Islam baro bat ka jing hikai namal ka por kan ja haba kin sya skor ka jing hikai bajanai hande haba kidan ki skor badai kin nyakan tan halde ya ki no hikai kat ba kom ki jing ko brai jong ki hi bakin pen pai no ela ki skor jong ki na ka jing shisha bakin pai khmat saki por skam remame tu syarai ha ki baro tu syastom tu le ka kamu no itu kana tu pendap ya kata ka kam ke jong me te brother mo itip ha ka basdang bat ka bukut hi bat i pro pastor bat bun singkli manga bat i mapi bat i ginesh para bangai mo ide brother jonga ne para jonga ha Chris ai ba ka jing em jong pi ai ba ka kam jong pi kan ai ka burom yu Jesus Christ kanang ba ha ka bukut pinya snow ba Chris wong well done blai be ni wan ha ni ka por an pai sme ban duai blai be na ka benta uni shagri jome yo me try me la khat blai be you but hala kilunti ki rukom jong jiprit bot jungoi ka ktien jome ula khi lembak ni sambaro ki balaya wa da pedeng ki jlat ki babon jong ka chim ka jungu try ban plit si bot ru ablai ya ka kam jong gospel ba ka kam jong ka palang ku try hagani ka jaga ka budan ka blai be hakaleng ka try ki chislok hakani ka nongba ka ba haki we ablai ki jaga jong ni ka chala jong yiru kom ju ba chawa ka ni chala shaba ka ni ka yiru kom ju ablai be batrai mela penki hangir kum ju kerpa hangar kum ju blai ban pet kum no ban pondur penitat shu blai pen skam shu ya ni anu ju blai ban long shakri atrai ba pura ju ka tin ka ba khut ke jome ma sungu ime ku blai bi ya ka ju ailat ju ni ka balang ka ba u long du khat ku trai bi blai trai ban mi syarat kum ni blai ban pengker pang yo blai kum wei ka ba blai lagi pastor ni no syarai ka ba ju ka kam ju hang ni bat kat chame bo yo blai u na ka benta ka buram ka jome try be it lengba jong ni ka ktien jeme ni ka por mala ai bia hu try ka jing tu ya ka jon kam ban tip ya ka jing shisha ya ka jon kam ban ya lap ya ka jing shisha ban ya ka jon kam kham ta mele ban em ha ka jing shisha but you know try da pai nang ai bo shu you try luma ka kurim ka jung nang ai bo shu try lengba jong ki khun ru kum chu kini ka bala snam man samla dan khana kum chu oblai bakin yo ablai bandon ya kata ka akor ka bakan kum ka ktia jeme ba kata ka akor ka dei bakin burom bat kongu iki kum lai bi kum ki me ki pa jong ki
Kenang ba atrai, kalau we jiki kalong ka ba pernai, bat kumju ka jihun ka jikiman ku trai ki, kom ki meki ki paru kumju. Ablay bi, yang iru kumju, lay poilang hagani ka pol ka menta ku trai. Ki praskri barok kat ba, kilo kat kam fer, kom ki mastor, kom ki tombesan ablay, kom ki tikan, bat weipat kilo kat kam pok balang ku trai. La kalong haki pring kirang ba, la kalong ha pring kilong kami, la kalong ha pring ki samla, la kalong ha pring ki kena. Nang panan kami ngir kumju, bani I'm same iya trai. Banyak aji mud iya tuan. Banyak telang beriru kum ju oblay. Baka hima aji mereka nang yasuk oblay bi. Lengwa ka jingem jing ikut rai. Ka ba tip ye ka jing shisha. Ka ba ilame ka jing shisha. Ba ka ba ha ka jing shisha ka jong me. Ni bon ku trai ka jing baka jing ma ka ne boro. Ka teng jisu ngi duai. Amen.